Belashi bunya fi baro nga keteng imidara milim omlong. Ngasim betah kini kumka supporting actress. Oh hajing im jom nga tema pishisha wat laya pi nyampat ya kendo da shisha mengkedup ya pi nga transisha jing i jom nga kermen kambakla mengkedup ya pi nga transisha jing i jom nga kermen kambakla. Kabenta jonga banga akan di film. Kadai kabenta jonga moli. Ngam tepi wana ya tose ya topi kerteng ya tose pikir tengi Kod ya nga? Kod papimon? Nadu dangde tengah terang mo ban ak film. Dia nga setenat ban peki film kasih ru. Ban bami ke film kasih nga setenat mo ban leca ke cinema hall ban pek. Dia kumta kan ngaru mentang layo mo ya ke ega banga kwa nga terang mo mentang layo ban ak akan ke film. Pitu. Balan. Nak kaliang jongat yang kerpat mo ya kipat ba kin ai siap yang ni kinong ak film pat ba kin kersan mo man kam nang kiu kan ka film kasih jong. Hey, ye cha sing lunjur. Lunjur. Iya. Iya pi. Balai fit kulang. Oke, latih. Iya pi. Kublai fibro nga day ba biskorius walang day u try jo kana film bakla ngala bakla kan iba penlong ni kana film bakla main ai kertang bakla kadai ka khana ka basu tanat kaba donlang hibat kacing ej bat ka komedi entah pat ba kaya hi kat kum kacup kaba mentah kaba kibre ki setenat perekam mobile bala chatting Facebook kini kita ke kucuk sosial media te kaba penlongi ban ay bakla kalong ba kadon hi kacing bakla jong nu aktor te ta kacing bakla kaba ik ba ula te kerman paj bah kin man pej ba salab kata kay kacing bakla ula nu aktor oh la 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 oh la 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 Balai, izin ini pun selain ya. Ngam setenat u hatu kadai kecing iya. Sesiang mana janis men? Ya siapa mah? Boleh memang mencutum. Ngapa orang kelang ipi cini ya? Ngan Kuang ipi na? Kecing ina pi. Wajib bersama gitu ya. Tadi doang dalam pi. Nga iya pi. ka banokong kadai ka abalayanga anta ka baar kadai kumba pibet kumta pinot ka balai kadai tangyapi pat ka basau kane bakla Ya, subhanallah ya. An kali pi mata. Pidi wipat. Hatu kajik ikut sama jengang bom deh. Ngam laban i bri wa thog skor bakran ka shabala basham
kene ka kam chna film te kedai ka wei hi ka ba ai kam ai jam ki khana samla umne te ki khana samla ro wat ki rang ba ro ma kham tam le kene ka juk mata ka ba ngisem janjar bha ban yo kam yo jam man ong no bangin su up tang di kam sarkar te no kala janjar ri kan hare lamba ka jing don ki nong chna film kala rap shi bun ba ki khana samla ki ba don sap tang ka ban ak no re ka ban ruai ban siaw ro kan. Ladies and gentlemen. Kaçınır. Rıhtır. Kan ofna. Ngaso ba lada kawe kate ba ipajba mata bangno kimlong shu kum kipor mensua bangno batang la mi dor hi ki bru la kaman re mata ki pajba ro bapli ki kwa hi ka ba ngiru ngin ay ki ka ba ba te lada ngi hi ki no chna film mata ngi kloi ban ai ngi la ban ai ka ba ba ki pajba ki ru la kon pej ka hapo snama ki hun hi cha mata no ban siu chi spa tangka te lada ki wan pej ki so hun ka shong dor kum ka e ka bakila siu te ki pajba ro nda ki la mi ru ki ai so hun cha ban ta chi spa ngi banut kan ban siu kan te ngi la ban bat ki pajba an re lada ngi mentai pajba ki siu chi spa tangka ban pej re kam shong dor tang san phon ru phau ro mong no mo te mo pajba ro ki ngia kan ki jilap no kan te mo e ki chumut nga kolong ba nang ni sakmat ngiru ke pino sina film ndai ban ong ba ngi susim sting re ina la hi ban sina bahai jong ki film ina pen bah ina upgrade nang ni sakmat kamon ba ngakarban hi ba ngiru ngin nang la hi ban bat ga ni paj ba ban wan pej ban kin satanat ban pej film kan. Tamo itu primo. Batau ni jingrai dei ba idwat pakama ba pajba barahi kela tip ya ke ki jingrai ke ba me la thau ba namar ba bonteli ki jingrai film ba me la thau. Kat luka mensim kakmen Pangan dan ringkat batpi Akum dungan ong yapi Panga ichi syayapi Oh la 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 Oh la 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 Oh la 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 Oh la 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 Warap skusi, warap kuslay, yakalaway kabanashay, ringkat pati, kanyag ringkat, kijang syaitan barok nalan. Ken rei yang atoi kumbaya pi shishangana kumtangin emgen ya hakajing kumtangin emgen ya hakajing Ngaso ban kerpat iki pajba sai season 4 bakin wan ai jing kersan ba wan pej ke film mar kan ke film hi pinda wan pej pin so hun namar ba ngi download ke jing kwa jing ki pajba mong no nadu ke jing e ro kadon ka bentai komedi ro kadon ki benta ki action ro kidon no gila yala hi man chna ban
man download baro kan ke egi pajba bagi kwa se ngakan man bagi pajba nek man pej ni film kin sohun lada kilmi na po cinema hall bat kai galung bangas ayun marba hakan ka film ila wan rayu Rudolf Molong aktor bala pau mo po kari kasi jungi te kabanta jong Rudolf long no baro sikata ki bedu ki i tang dakawai ga story mo no ki chingi le hakan ka banta pat i wan rayu ka per na ki bala a ki film te kata pat pajba kin sayo ihi ndak wan page po cinema hall ni ngala bakla Kuteng jong adi naki wan kemen wadri ngai shemata kani film bakla kum i main actress. Wadu shania than ya kisendang. Nomor senang tang suka tang. Mencin jai. But Berkan, iya kemudian. Ya kebahagiaan. Shimut benong bangalong perukai. Hakani ka film bakla kadan ka jingiet kadan ka komedi dan kadan ru ka jingas tu bakla ka ba pen internet bhai ki yangi kinong out but yakinong pai ru thai. Ano? Kwa yung pinaya? Kuting na pi. Waj pshaw man ki ya. Tadu do anda long ki. Ngai pi. Te kadan ru ki jing shot ki jing ruai ki basu tanat ya kani ka film lu lashna kat kum ka kani ka juk bomenta kum menta ka ni social media ka long ka bapin internet bahai kani film yes di mana lo Dito di mana? Banga ichi shaya pi Oh la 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 Oh la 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 Balai. Sige ni post lain ya. ngam standard yu hatu ka deke jing ian light la long light li ba kani bomenta ka we ka film jangja ka bakteng pau maya ka we ka film ka ka short film ka teng karangai bat kani ka bomenta ka bakla Kat luka mensim kak men Pangan dan ringkat bapi Aku nungan ong yapi Panga ichi shayapi hakani ka film te nga sota na chibon phak namar hakani ka film kalong challenge ro yang abang haban play arts li ka role kawai kum abi kawai kum ie te bat kade ka sen ben ko ro yang abang hab ban play art role te nga sota na chibon namar ba lada kadan ka jing baklah ni hatari ki kloi bakin yarap yang ki kloi ban ben be yang abang kin batai yang ngasngo ngala kambyang hi banda ken bat ki bangala dab nama hakani ka film ngakla kamlong confident kena ngam da kamlong le ran sho bangan face ka kamera kam dei shu te ka sen ka ban ko nga bangan face ka kamera kamlong slur khndiat ngala kam stana net ela dia bangan shemantaro Sesiang mana janis men Ya syok me. Boleh memang mencutum. Ngapa orang kelang ipi cini ya? Ano? Kwa yung pinaya? kuting na pi waj pshaw man ki ya tadu do anda long ka jing stana jong hate kalong ban ruai mastana bah ban ruai hoi ngam dan la than bangan ruai kum ki we ki ba don chi sha ka sap hanre haladi ngas thu bang ngasok tanat bah bangan ruai Oh la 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 Oh la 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 Oh la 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 Oh la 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 la
aku tu kabenta bangi syat ka kham sham jing yang akan diat ban syat nomor ngam danang than bangan syat te ngasu penkira kum tu te kasotanat pede kasotanat bhashi bon ka kawai kolong baka jingrai ka sngotanat te mangiru ni bayasya mentang tu barok ni asotanat lut te ngi syat lang tu ngim dakam dan cita di sawang bangim nang ban syat Ngala bakla Kumlai kerteng jong ada David Kurba syong sa nomor song akne ka film bakla simbenta kum u perlok jong aktor tau dai u Rudolf Udah mau nekat nomor. Tang yang aku lagi. Ni medu mau berian, Mam. Kan mungkin. Mau wir. Oh, ai. Kan duna tu je susi namanya. Teman, kan ring lu khai, mungkin betul om. Cicit lu khai. Biang. Yang ni? Ai biang saya sini. Wei. Lah, tak biang. Kajinglong jong ka film kalong ba kida baro kidai tang kijing palat liam ki jongan mar ba kerteng jongar ka dai uliam akne ka film ta ka tin khasi te palat liam ngala palat liam sisya ta kijing baklar ka dai lengba jonga ya kane film Rene pak. Mana isne? شنو تصويرين؟ Kebenta jonga kane ka film ka banga sim kalong ba ngalong kum uwei unong ai man sim ya u aktor mo akane film ba kumno ba un propose samla un wa ba itu yano kumno ba ngan ai man sim yu namar ba kejinglong jong akane ka film kalong ba dan nuot ulong le ra nyan dai nga dai unong penslur akane ka film Oh la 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 Oh la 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 Balai. Segini pun selain ya. Ngam setengah dia hatu kadai kecing iya. Sesiang mengajar ni Ismin. Ya syong mah. Boleh memang pun cukup. Ngapa orang kelang ipi cini ya? Ngan orang. Kau ayo pina. Rudolf te kasin baar malai kondo beru punya dan bentalang ak film bar ngastenat ba namar ba hoi udai bula pau andai pen I la jong ba ula pau udai wa amen sim bat uba yarap lem ha ka ba yo duna hang ni hang tai uba tai lem ulong uperlok baya jantam ha banta uba ngandan bentalang ha kata ka film kumbadan mau kucing ina pe wajib syam ke gue tak ada orang dalam ini Ngai iya. kapakong santam te kajing kerpat ikipaj ba baro ba kinyawan pej kanang ba nginang kieu mangi mdei tang mangi kajaj bandreu khasi hi ke jongi kan kieu baro da kajing wan pej ke jongki ngimdei ngi ba ngiyo da katulap ka bahe idei tang berit baria handrei da kajing pej ke jongki da kajing amen sim ke jongki yo ngila benle se bangin nang kieu bat kalawai jongki bahadian habot jongi kan nang kieu kan Subhan maaf ya. an kali pi menta pidi wei pat Hatu kajik ikut sama jengang lombom deh. Naduk mensuarang kena andai u bastanat banle drama bar kajing kwa kajonga kumno ban yu I la di ha ka TV kajing long kena kwa ban I la di ha TV andai kajing seluruh kawan leng ba jong katai naduk na school na yai ngalong ba seluruh ban yang hajrong stage atau kadang sa seluruh ban simbenta haki mungkin iki film yai Gamla ban i bri wa thok skor bakran ka sabala pasam Ngam tepi dei ngam tepi wana ya tu si Kublai pi baro ngakerteng bans kambor ning ba bat ngalong director jong ka film bakla Oh hajing in jam na te ma pi shisha wat la ya pi nyam pat ya kendo da shisha
transisya jing I jonga kermen kambakla man kluk ya pi na transisya jing I jonga kermen kambakla yakni syakani ka kam kena sedang nado senam arjar pra but syaka film kasi di lembai jing ba komandar sang peliang bang sapoi di lemba ka film ka jong I ka ba ai kerteng sanlak bang sapoi don bantah ka film kasi dia haduk mentang la don kani ka di ka film ka ba khat riu yang ah ba ka di ka sien ka baning kong par ka bangan direct ya ka film sanlak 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 tingkahงั้นยังไม่รู้ข้าวมันจะเป็นสิ่งไหนแม่ Lada perang kuat ring musim kedua. Kok ngu IKA ke bangang ah. sanlak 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 tingkah sanlak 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 tingkah hak jinya lenti ka shem bon ki jing e kawai ka technical bangi duna par khasi ka jongi te ngi stang man persang man team up par khasi te ngi persang ni tre suki pasuki ngia ngimat ki jing e na kawai ka por wat haduk ani ka film ka bamantar ngi shem bon ki jing e ndrei ka de ki jing e tre lang ka jongi baga sepelong ngi pat kumni bangi nya yang sa sisian pat wan wara sapi ka ni ka film pakla PDEA ngam tepi wana ya to se ya to pikir teng ya to se pikir teng Kot yang ah? Kot papimon? kat ku bajinya lenti ka zonga ka bang syam haladi shimet hi kade ka technical ti aspek ka bangi kum ginong shim banta ngim pala ban analyze nomor bun hapdeng jungi basna film kisulong self made artist ni supelong dale dia la dia klem ka jing suthu ya ki technical la kan long ne kam long kani ka walam sya ka jing bom internet ya ka film ngai dia la kan light kan wan kumno kan lek nang no te banwanra iki artis hakano ko position te kino ki tiar ki man panakam kino ki man panakam te kinero kidi ki way na ki daw ki ba kawalang ka drawback ka ba penduna ka film jungi ndre kini baro ngakermen ba kanlong kalat ka jing hikai yangi bakat bangin angyat ngidi ban kin learn to experience bangin yo la die om bangin ben la die ningin ben iwe ringin pen I ka jung duna ka jungi ken langi duna hang ni ngin kodo lang iwe ngin pen I bangi duna long ngin accept ya kata ka jing bakla ka jungi ru khnang ba kanwanra ya ka jing internet oh la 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 oh la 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 Balai, ini pun selain ya. Ngam setengah dia hatu ka de ki jing I Sesiang lang ajan ni Shmen. Ya syong mah. Boleh memang mun situ. Ngapa on klang ipi chini ya? Nan on. Kwa ayo pina. Kucing ini pi. Wajib bersama mungkin gue. Tadi doang dalam pi. ngai I phi ya kani ka way na ki issue ka ba dan ka ba mi haman la ki film ken ba ki artist ki jongi ki shubai hat ka script ki kam dalong into but ka script pat ba ki character te bon sien ka jumot jing perkhat ka jong ki ka lek no ka script ki klet no ya ki character la ki ak kum ki ai ka baning kong ka dong kam yangi bangin suthu bangi ak kum ai but ka tu ka scene ka dei ka ai te kani ka pelong ya ki karakter bakin long ko bo subut no jing prom lakum badan babatai na dian ban keren kumta hendrei kadong kam yangi bangin
bengenang banla lendet pat banang ban penwandur yala dia katkum ka skrip katkum karakter ke bagi play. Wadu shania tanya kisendang. Nomor senang tai suku atang. Wancin jai. But perlahan ia kemudian ia kebahagiaan. Shimut benong bangalong kerukai. Kalau kebetulan kam yang i bangin don la ka jong ka acting school. Nomor bon ki jongi kila sulong be kre na ba ka sap ka ba kila don lupa ka sapelong yang i bagin ngin ak ngin tre kanu ka kam kom ha ka kam ak film ngi bon ki artist ki de be ki ba sulong fresh ki ba kami yo jing hikai ka de ka chung ya ngi shuya ak la ka ak dia ka duna la kum no ban face camera ki duna ha ka no ka dor ban shape up ila dia ka duna ka jing tip dia ka jing dom jong ka school la da ka ban wan ra ya ka school ya ka acting school ka nyarap shibun ya ki artist bekin nang kieu bekin yo pat sakwe ka san ka ba khamlong kham hajrong pat ba ka industry si parok ka we ka nang kieu. Ladies and gentlemen. Kaciner. Tertor. Kan off now. Kani ka film bakla kani ka story ka bala klep ha kalau long twist kabun ki twist dia kan jing twist ka jong ka pelong ka pen sultanat bantre ke ka bakam ka kham jenjar ka kham sultanat bantre. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Balai. Ini pun selain ya. Ngam setengah dia hatu kadang kecil iya. Sesiang mengajar ni Shmin. Ya syong mah. Boleh memang pun cukup. Ngapa orang kelang ipi cini ya? Ngan Kau ayo pina. Kucing ini pi. Wajib siapa mungkin gue ya. Tak ada orang dalam ini pi. Ngai iya pi. Hak jing ya nanti jungi hak ni ka film bakla ngaso komen shibon ka chikat dai bang idon dekat iba Rudolf belalong iwe naki klur jong ka film khasi ibal I'm a CM hai ngiru hak jing ya nanti ka jonga shimet ru ila guide ha shibon ye pen i ka jing duna langi duna hang ni hang tai idang pen i irap lang ban guide iki we pat ki para artis tingi don si i artis i naki ti video kinir kilalong ki we dat bat ka jing trai ka jong iba walang ru ibalong i producer jong ka film ti iru ila dei we ni ki ba sna film la mata ka dei ka sien ka basau ti ka jing dan bentalang ka jongi ka dei ka we ka bala ai siam ha bane tre ti ni don shibon ki jing sa jing kermau tenteng ya ke don ki jing ba mistu jing bot hang ne hang tai hendrengi kloi pa bane correct iwe kamdan ke jing sa nut ka bangin ya bu nut iwe kayat be naru pasdang sulu bokut jong ka jing shoot ikani ka film. Betul. Hak jing dei begini ki armut ki artis ki bathmai ki mediora pat I naki ni syam bakilong ki bakloi ban kongu ni kloi ban accept ya ki bagi guide ni pen I bagi long ki kloi ki bakloi ba ki bala ban bat ya ki jing patai bagi lalong into the character ru ka we bagi la ban play ka role ka jong ki. Maaf ya. An kali pi mata pi dei pat. Hatu ka ikut samla jangang lombom deh. Lingba jong ka khana pakla kadai ka khana ka bala ling bat ka teknologi ka bamta
bat ke jing ade ke jing im ke jing gibreu ke bamenta hakani ke juk ke bangi menta kum ki khon samla tentengi bakla hak jing ya dan ti ke jongi Oh la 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 la. Oh la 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 la. Balai. Di sini post lain ya. Ngam setengah dia hatu ke dia kecing ian. Sesiang mengajar ni Sven. Ya siapa mah? Belum memang mencutum. Ngapa orang kelang ipi cini ya? Ngan orang. Kau ayo pi na. Kecing ina pe. Wajib siapa mungkin gue. Tak ada orang dalam ini. Ngai ian pi.